nih ke video ngakak reaksi kato ka jingter jong ubadeng natrong ya ka seng HNLC namar ka jing berngem jong ka HNLC ya kinongelam jong ka WIPI ka jing berngem jong ka HNLC ya kinongelam jong ka WIPI kala viral lane kala sapyang hakiran san social media dai na kane kadao ba ubadeng natrong na ka jing bitar ula ter ya ka jing berngem jong ka HNLC ya kinongelam jong ka WIPI Haswa bangan ya cakmat ka jingkram ka junga cukwa ban buka jingkeli ya ka HNLC. Balai menswa ha ka puar badang sensar ka NPP bat ka UDP ha ke HDC. Ka HNLC ka skabja. Nrai menta tang shula sensar ka WPP ha ke HDC. Ka HNLC ka sedang berniam kinong alam. Balang ya keren ya ka jingar sap ya ka jing bom penyat hok ya kikam kijam jong ka KCDC menswa haka isi ka barim jong ka NPP bat ka UDP nyo sngau sibun kijing keno jong kipat bang nre ka HNLC haka to kapor sabja mentapat ka HNLC ka sedang berngem ya kinong alam jong ka WP ka penyat ka isi ha KCDC imar kane kadai ka jingken syot jong ka nore kano ka political party ya ka HNLC bahkan berngem ya kino yalam jong ka WPP kane imat ka de ka jingting ya ka WPP haka election arjar arkopra te perlok mentangan ya no ya ka jingkren halor ka jingter jong badan notrong ya ka seng HNLC nakalian ka jonga na kersan bat ngasode ya ka jingkren jong badan notrong namar Ukraine ya ki jingsha kito kiba kren ben kito kiba persya ya ka jingkrem jing badan notrong kidai kiba kersan kidai kiba yaro ya ka seng HNLC ngai sukwa benung kumne batlau badan notrong utimsi nrei Ukraine ya ka jingsha naya theo ya ka jing timsi jong badan notrong namar ha meklia umdai tang badan notrong bat timsi nrei bunpa ki bat timsi hajala meklia bat ka sarkar India ru kamla ban lei lada timsi namar ba ya ka tin khasi ompat la itu ha ka constitution jagar India kumta naya kren ya ka jing timsi nrei ngin ya kren bet ya ki kam ki jam hato badan notrong ula pensong sir se ya ka jala meklia hato badan notrong ula wanra se ya ka jing song sir asinong tau hato ubadang notrong ulawan ra se ya ka jing klumar ya ka jela meklia mano bawan ra ya ka jing song sir hapo jela meklia hato umde kito ki bakwan mentoy hato umde kito ki bak kwat spa ya lade ki le ki kam pentrim lai lai hojai ki penya breu ki syok breu ki berngam breu na ya kren ya ka jing timsi umde tang ubadang notrong ubat timsi hajela meklia nrei bunba kibat timsi wat mangaru teng-teng nganya tu pi haga jingita ngakum timsi nrei tongina kran be jikap ngangan suong kumne parlo hatu kam hok kubru bat timsi lane kam hok ubru ba wanra yaki kam pentrim haga imlang salam saya bisar ma pi parlo namar ubru ba wanra yaka jing pentrim haga imlang salam ubru uba bernyam uba bersit uba penya bro hato uday ubro bahok se lada usutim si haka por bita hato piken ba uday ubro wapok hoy man la ubro kapop ka donde nre kapop ka barit kapop ka bakrao te parlok ina ya kren ya ka jingtim si mo omde tang ubadang todong baktim si haka jalam meklea kane ka jingkren ka juga omde banga yasha ya ubadang todong nre ngas ngode ya ki jingkran ki jongu nomor Ukraine ya ka jingsha watla utim siru te ngan suong kumne raja ya u badan notrong nomor badan notrong Ukraine ya ka jingsha raja u badan notrong ngan suong kumne ka seng HNLC ka haban sim ya ka jingkitli nomor badan notrong Ukraine ya ka jingsha haba uther ya ka seng HNLC ru Ukraine ter klem kinong rim nrei uther lingba kinong rim kibas kem kumta ngasuk kwa benong kumne
lada jai yu badan notong, lada siap niap badan notong, kaseng HNLC, kapan sim ya kajingkit kli. Lem kumta, mangiki ba, minum syak, bat lada jaba yap badan notong, nakaling kajunga, ngan sungkum ni, ngide banyak mi ba, banyak protes, ban penkitma kumha Manipur, ngan ya kan jalan Meghalaya. Lara yap ubadan notrong. Ubadan notrong ukuran ni kajing sya. Kumta ngi kipat ba ngi deban support ju. Ubadan notrong wala utum si. Nrei de ba utum si tang hapo jala Meghalaya. Nrei bun ba kibat tim si. Wat mangaru ke ba ngaong mene ba ngakum tim si. Haga jingdong. Kumta lada jaba yap ubadan notrong. Mangi kipat ba yang kajala Meghalaya ki supportar yung badan notong bat kumjuru kiba kersan kiba ijba thon yung badan notong gide banyami banyak protes ban penkitma ban penum yang kajala Meghalaya namar ka sarkar Meghalaya ka klaim ai ka jinyata ya ki pardo parasnam wat haprang kan ka jing berngam jong ka HNLC lara dei ba ka sarkar Meghalaya ka dei ka sarkar jong patba kala dei ban mi syakmat ban pahara ban khenra jaka jala Meghalaya baru kawe khamtam hak jaka kaput lade ban eksamen lade ban cek bha ya kali kawan yang kibreu ndrei menta ngi i baka jala Meghalaya kajing singanse ka yada se ya ki pardo parsam lajong piu inam hak jaka kaput ki pardo parsam jongi bunsen kisah penyap hakiwe kijat benreu te haprang kane ka jing syak berngam haka HNLC ka sarkar Meghalaya ka sabja bale ka sarkar Meghalaya ka thung ya ki pulis klaim ka jing khnra ya ki rusno bale ka klaim ai ka jinyata yang iki pait nong song jang kane ka jala Meghalaya nganganut banong lada ka sarkar Meghalaya ka sabja ka klaim khnra halor ka jing berngam jong ka HNLC ngan suong bait kumne ba ka sarkar Meghalaya kadai ka sarkar ka bakwa ban kejit ka sarkar ka bakwa ban penjot ya ka jat benreu kamdai ka sarkar ka bakpe ka hakamiat jong upat ba ndai kadai ka sarkar ka bakwa ban penjot ju upat ba lana ka sarkar kam sim ki halor ka jing berngam jong ka HNLC nga nut ban ong ba ka sarkar kadai ka back up lana ka bakersan ya ka HNLC nakanya kajuang nga bitar namar ba kajing syak pendik jong hipardo parasnam kajing syak berngam hakini kisngi hakasyang HNLC ndai ka sarkar ka sabja hakain sya kala deban khendra ken lada umla su ki bor sarkar jong ka Meghalaya lada ki pulis ki mla su ka sarkar Meghalaya kala deban pan bor ya ka sarkar India ken kala deban pan ya ki bor pahara na ka sarkar India kenang ban wanra na ki sipai ban pahara ban khendra ya ki seng ki ba pentrim ya ka jat benreu ka jongi nga kwa banong kumne ba ka jing berngam jong ka HNLC ya ka WPP kalong kemba berngam ya ki pajba namar ba ki pajba ki babun ki kersan ya ka WPP ka sarkar Meghalaya ka dei ban pha de ki bor pahara ban pendujat ya kine kisang berngam kine kisang pentrim lem kumta lala jai ya uno pardo parsam jengi ngi kipat ba nget pen ya ka jala Meghalaya ngen pen kitma nga kren ya ka jingsa nganut pen kren ya ka jingsa namar ba kat kum ka ritis syar no ka India kala ai yang ya ka hok bangin kren bangin pen pau ya ki jing sokhi ka jengi nga kren halo ka jingmi jong kine ki kam pentrim halo ka jingmi jong ka jing song sir hagane ka jala ka ni katkum ka artikel 19 clause 1 clause A kadon ka right to freedom of speech and expression kumta nakali ka junga ngadon ka hok bangan kran lak doit kum unong song sinong jong ka India te parok saya siapa pi saya puson ma pi pias ka kumno halo ka ne ka jingkran ka junga nakali ka junga te ngai sukwa banong kumne la jai
Yau badang nak terong, lane you no. Udah kot. Jong kajat bener jungi. Lah kalong ki noyalam politik, lah kalong ki rupai baru. Ngen yami syakmat. Ngen pen khitma, bat ngen pen ya ka jala mekhlia. Ngen le kum haka jala Manipur.